Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kahil Farmers Union hapo kajingilam jong President ke Sengkme uba Commander Shangpliang kalalet banjurip ya ke South West Khasi Hills District namar kajingyap jong Kisniang. Habalet siya kasnong Nongbrey Nongdom ha kathan silang jong ke South West Khasi Hills District uba Commander Shangpliang ulalap bakidan buon Kisniang jong kinongri jingri kibadeiru kinongrep kibalayap namar kajingpang. Uba Commander Shangpliang ulayathu uba ulayo banyakren ru bat ki office jongka veterinary bat kila pentip ba kadai namar kajingpang African swine flu. Kumta uba Commander Shangpliang uladawa ban phano ya ki injection khnang banyada na kabenta kisniang kibadang im bat kibalayo kempang. Uladawaru nakasorkar bakan siu bailut ksan bat kumjuru ban bu ya kajaka examine lani kajaka test kisniang kibawan na syabar hakithan jorabat. Ulapan pauru ya kajing sngo phala haba menta kaseng kalayo jingtip badon kata ka direct entry na kabenta kisniang kibawan na syabar bat ulaong bahabadon ka direct entry kila ru ban one kit ikisniang yap bat kibala ban one kit jingpang bat syak ta apat ikisniang ha kajela. Leila sama. Leila stat kecil. Mana nih? Hah? Kecil lah, tang kecil. Tan. Sarta bu, iyalah itu rete bu la dela de la stata stinya kon cerita. Di mencap deh. I mencap de la san ha gini. La sarta ibu cap lah. Ibu jahai de ini asta ni kala jahai. Tapi pila pentip itu officer yang veterinary. Pila Ivan. Kila Kila ya inject dah. La ai injek la tet la ya gini ba ni nong sementara de bun ngin injek ya. Sementara. Kilo ban ya la. Tiki bata yang jahaya. Ki batai nang tama re bu ngapen ya pa re ti kon. Tapi antat untuk nong kan ya di santai macam. Ani tiada ta cilak de. Kalau duk bah cilak habu ya kini ba potlong ya yara di kila tak bikin yang pun konan de. Ana kalau mayan beroplak de cilak cuy bu te cilak la tidak nande kalau mai jeram tam. Ngin gejong pak gejong pam gejong Nakaliang jungi kum ka sengkinong rep ka Hill Farmer Union. Hoat ki don bun ki jaka ki sniang hakne ka Thain Southwest ki balayap ri menta kasngi ni melawan jungo ya ka way na ki nongri sniang bade hi ki dikot jongi hangne ha chnong nongbrei nongdom te nalor ki way hakne ka Thain Southwest ni lap ba tang hakne ka way ki longying ki sniang ki layak sngo himne kla don santeli ma balayap te ka jing du nong kala poi da ki lak tengka te mene ngalayo ban yakren ya i officer jiko nega veterinary jang mau kerwat te ila pentip baila deple ya kenika postmortem ki kato katne teli kisnyang ki bala yap bat lalap bakadaika African swine flu te nakaling jungi kum kaseng ni kentu ya ki bor sorkar bakin pak mardor ya ki injection nam takini ki sniang ki barang don hapadang ka jingsi tom sing ka Thain Southwest bat ha lajan bero hi ka wei ka jela ki don ki sniang ki bapang te ngi kentu ya ka sorkar lang baka department bakan pha no ini ki injection nak menta ban yo ban inject ya kini ki sniang ki barang don hapadang ka jingsi tom ka wei pat kamat ka bangi sngo khia bat ngi dawaru nak ka sorkar ba kariban bu ya kaneka center ka ban test ya kini ki sniang hangti ha bordar sya bakin wan na jerobat sene kadi bandon ka center ka ban tes ikni kisniang namar ba ngisung thu ka wei na ki daw ka ba wanra jingpang ka deiru na kini kisniang ki bawan na syabar te ngisung si ban tip mentalele hana ka don kata ka direct entry na ketika bordar haba ong direct entry ka bamut let's say yo ki wan kit ru wadi kisniang yap te kani kan penduk nong ya ki nong rep tingi dawa mardor na ka sorkar baka di ban buno ika testing center kaban pej ban kmi yaki sniang ki ban nabar sya bikin wan sya negara jela ka jongi lumkum ta nakling jongi ka seng ni dawa bakat hadu mta kad ya ba pimpal la ban bu ika testing center sange shwai ka jingwara
ya kisniang ki bana syabar namar kani kalong kawan penduk nong ki nong rep bat ya ki nong ri jingri ki badai ki khot jungi bat ki nong rep jung ka jelahi barok kawai manoban ba khli haba ki yap kisniang kumne nai manoban ngila ikan mau min hal itu kisniang baladep haba ngi dawana ka sokar ban siu bai lut kesan ni kisniang ki ba yap ka jinglut bat ka jingyo kam ya hap he te ya menta lada ka sorkar kam parla ban bu ya ka jaka ban tes ban cek kisniang habardar syakti ka tan jorabat kat lada pimpat bu ini ka testing sar ya menta sange no shwa bat ya kini ki badang don hap dang ka jing sito menta ni dawana ka sokar bari ban pha mardor ya ki injection kenang ba kinla ban yarap te hakoi pat kaliang aku ban kentu ya kinong rep bat kumjuro ya ki officer veterinary kelengkar rihasi bakin ya trailang bat kinong ri jingri ba pinlet ban ai ya ki inject hakapor baki sniang kidang red kumdu bat nga kenturu ya ki nong ri jingri ba pidi ban sya ya ke ban ai kini ki injection kenang bakan long kawai na kilat ban yada habawan ka klam nakamta kini ki sniang te nakliang jungi ni pengpau ya ke jing sungu benyau hakoi kaliang habaki sniang na sabar ki yo ban laitlan bat menta hakani ke jela jungi klem test bat haba menta kadon ka jingpang ke injection ru namta kani ka swine flu hadu menta 4 pha tingi dawa ba dei ban wanra mador kenang bikin yo ban yada leng baki injection